Kimati kiba i ba SDR ila Trey hakipor bidang long kum MLA bat kumbangalaong ba pilai ba haka general election ru ka jingmut jing perkhat jong kipai ba hi kalong ba kin penjob ye i tenrei nakadaw jong ka jing khlat no ka jong i kalawan kani ka by election tenrei ngi sungu ba kipai ba kidang scam bet nadu ka tu kapor ka ba kila don ni ka jingmut ban kesyan ni ba SDR tenrei hadu mentaru kidang pene ya kata ka jing sungu ka jong ki ya ka ba kin jit ya iba sensar ibolong persatra jong iba SDR ngim ju shong thai ban kren ye ki issue ki bedei ba ki jing jong ka jelai ba ka we te dang menen ru ka core committee jong ka UDP ngile shong bat le kren le ya tai ya ki issue ki bedei bat ka jela menta bat ni labu e ka singi ba tang shwan chief minister nakaliang jong ka parti bro ka we bat rengkat bat ki minister ki badon hapo ka sarkar ngin ya kren ngin ya tai bai ki jing ki ba ki pat ba ki kendu kum ka roster system ka reservation policy ka UCC nang tagi border problems ka jing lip light kha pa kum ta ter kini gidi issue ki ba nakaliang ka parti kinang shift